Aingo yutra ye gajing penyo gajing play gane kalat gane kabu ka bakraw inga sa chisien manganyo banwan shipi ki kun gajing play banyo ban sam ban ye bantai ke ktien ke bayem gajing utrai ti hangdo hangdo bidon hangane gu por ba menta pi pek pi snap ye gane ke ktien gajing utrai u play je gajing suk onyo ban kerku ye fi met bat nan sia ti kene ku puar mentang ngapdeng sngop hai vi ki kon ke jong play ki tu ke baju pet na ku puar shi ku puar ke channel jaga GSM Prayer Center baru kum jo ye vi ki parlo ki badan shamsin maning kong lisi bidang pet pilap ye ke channel ye de pedeng sngop hai vi ro sha ke ka ktian ke jong tra play jaga jengker ku undar kadang bat pi ha ke ku puar menta ka kwa ban ye benta lang bat pi ke ku puar ke we ke benta ke ba kong san kam tam hengi digi sngi ke bangi em mangi ki kon ge jangu play bar nga nget pin sha score kan long ge jing mentoy ke jing kai ye ge jing em ge jampi ba pila ban pen kre ye ge jing long jing em ge jampi ban shakri bha yu trai kap bangi dang yo ye kalat ke kabu ke ba tongin le bha ban shakri yu trai kubar ga kwa man iv ge ne ku par ban ta ga long kum no pin le haba pio kini ki la nangja shat kata kadai ka kubar ke banga kwa ban pen ban bu apeng jampi ki kun ke jong play hang ne gu puar ban menta ban ngai scam dengan ne ktien jong trai kan ai men siem ya ke jim jampi ba ngin la bangin em kata ke jim ban pen sngo bha yu trai ka ba man la ko puar ha ke jim ke jong a ban jampi ki kun ke jong play kum no ngin le ha bangi em ngi sngi ki jong a ba jampi ngila nang yo ye ki jinja ki bala nang yai ja shat ti kum ki bange ngakwa badang pinginam sngo phlai ki barok khat ki baja ki dei banja nomor ka ktien jong trai kali thu shai bakin saja kita ki shuwa ke jingwan lumno ke jong trai ye ki baye bat chua ba kata ka bakut kanja kinja shwa ki kum ki dak ban pen itu ye ki bange bakini ki ya kisngi ki bakhadu Baksa ko ka jingkeli ke banga kwa ban IV ke nego puar shua banga sak pen IV katu ke negi benta nega ketian ke jumutrai kata galong la pidang kmi lenti ba pinang yo dang wan biang ke jingsuk ke shongsang ha ka ri ke jat man riu la ka jing riu spa ke jing roy ke jing suk ke jing keban kan wan biang ni pi ong kumno haba POE kini ki AK baro ngan pen sngutu ngan pen shai vi gon jable kat kom ke jing sngutu ha ka pertainment siam ha ke jing duai kan ong pila da kan ja kata ka ba ublin ai lat yang isa chi sien bangin yo ai ke jing suk shong san ke jing kemen ni pedang ya kata da ke jing ai ke jing ublai henry kat kom kini ki bala nang ja sha ngila kumba kala shisha bangin yo ai kata tina mar kata ki kon ke jing ublai ngidon kam manga ban mapi ki kon jabli bangin le bhano bangin ngin shakri utrai wat nam ong bakadang slem kadang jengai kata ka por jong ke jeng wan lum ke jeng utrai ublei ula ai yang ai ki kon ke jeng ublei ke bangin ngi em ha gi ski ke ba menta bangin shakri utrai la shu ai gi ski gi slem ke bangin ya kum ki kon ke jabli na margata to ngin le bha bangin shakri utrai ha gi ski ke bangin em manga ban mapi ka Bible ka ong kumni kumno pinle haba POE kini ki la ja shat upwal ong ini gintien haga siti ka baar su Timothy kalandong ka balan gi khot ka ban kong wang ini gintien Henry to tip ya kani ba hakisni ke bakhadu kinwan ki por ki besitom kun jong play habangi em hagi gisni ke bangi em manga ban pi shitom shisha kidi ki por ke ba shitom shisha la ka long ha ka ba pi sneng kun sneng kraw pi pen bet ki kun shitom ban pen bet ki ban yalam ki gelenti ke badai gelenti jo ki shisha shitom la da pi ekran ni gidong yalam shidong yalam tauro ban pen biang ki jing bet jing biang jo ka shidong ka tau shitom ban pen biang ya kata lada pipe ya ka ri ke jat ban riuro ban ya kran cipang kita ke jing suk ke jing ke ban isi tom ban penbha ya kita nemar kini gidi gisngi ki ba khadu kat kom ke jing hikai ka ktien ke jong utrai nang tahu Jisu wang naga gospel ke jong Matius kalandong ke ba arpu tau
kan ikot ke banyo sipo de ke bakat sangan puli fi gini kupor ke baong kum ne na baka kenja ban riu kan yen yele ya ka kenja ban riu bat ka himaru ya ka hima bat kin long kin nam sniu bat ki jing yap them ru bat ki jing kenyu jumai hasibun ki jaka kan ikot ke sipo bat haduk ke bakat sangan puli ke baong kum ne endakum tati sibun kin ye tuot bat kin ye di paralok bat kin ye shun paralok bun kin nong ye tulu pa balam leru kin mi bat kin syukari ye sibun tinamar ka pop kan man buon ke jingiet ki babon kan man kriat ande jar uban yaine hadu ke bekut utaken uban yo laim ti ye kanega gospel jong kahima en ye lap ha ka pertei baro ya ka ban long ke jing pla ha ki kan jaban riu baro endakum takin kan ja kata ka bakut kani kani ka ktian ka bau jisu ukran ha ga gupuan shwa mon kiu sha banang hika yu to lupa ngi ki aka ki ban saja ha ga ki ski ki bakadu shwa ka bau jisu on one pai pat sa chisian bat ban lumno yela ki jom wang hang ni pi os ngau she pang ki thama ka jing yele thama ka jing yele markanti ka jing yele thama kan nam snio kin rong hai ga digi sni pat ru u ong bakata ka jing yele markanti na ka hima sha ka hima na ka jat ka wi ka jat sha ka wi ka jat da ka wi ka jat meriu sha ka wi ka jat meriu roi hai ga digi sni om don ka ka jing sok iko maka jengai kini kila jai di gisngi jengi ha persha ki khamat jengi piju yo sngo piju yo i ke jeng ye kran na lagi ye kran chapang gathma pi yo i chapang de jeng khnyo jomai pila ju yo i pi yo sngo de jeng le markanti kala nang ja ke jeng yo omsnam ke jeng yam ke jeng shot ke jeng da ke jeng pan ke jeng pra kini ki kira nang ja shat batru kat kom gani ga ktian ga jung trai ka bi thu hang ne ga long ba ka bangi pe yang ga khot ba sipo enda kum ta ti sibun kin ye thuat bat kin ye di parlok bat kin ye shun parlok ka jing ye di parlok ka jing ye shun parlok hai kita ki sngi kita ki ya ki ba khat du bat ru kum ju ga ne ga di khot ka ba khat ar ga ma ka jing e jong ki ba bon kan kelab belat kan man belat no bat ka jing roi jeng ka pop hai ga di sngi ki ba khat du piu i ki kon jamli ha persha ki khamat ki janga ba pi ka bangi ju i ya ki jing ro je ka pop ka jing ye tip lam kala yap tina margata ki kon ki jamli nga kali fi ki jing kali mani kum no pinle ha ba ki ne ki ki landang ye ja thik pa thik kat kum ki jing tho na ka ktien jung trai om dam jing ye light shu kat kum ki jing kai na ka ktien ka jung play landang ja be thik pa thik kat kum ka ktien ka jung trai nang ta susu apostol Paul Ukraine naga city ke jungu shau Timothy kada nong ke basau ke di khot ke baning kong ke baong di kintian hen rayu man siep u ong shai bahagia ki bakhadu don ki bana hapno naga jinget dak ba pensha skor haki men siem ba syukor bana ki jing hikai ki ksut u men siem u ong shai bahagia ki sngi ki bakhadu bon kin hapno na ge jinget pio i hagi na ge sngi jingi babon ba kila hap ki bla ptuit no na ge jinget kila shak jap no haki aka jaga perte ya ge jinglong ben sim jingi ka jinglong ben sim kala hap kala tlot kala du bar babon kilong kimi kilong kapa ki samla ki badak ben sim baro sikata kila nang du bar kila nang tlot na barbalai ka par jaga jing shak jap ke shakei pa hagi sngi ke bakadu hagi ya ke bakadu ong men siam jangu play bat ke jing paidin POE mata ke jing paidin babon ba ki bru mata ki balangam no hagi ke ki samla om tang ki samla ki long ki mi ke long kpar ki la ptoit no ke jing long bekerja mesin ki la ngam no hagi ke ki jing sngoba joka do joka pertei kila hap no hai kita ki aka ki jing snom ha pertei ke jing kwa jaga do la ne ka brai pertei la ya pe no e ki jing long chi em ba kerja mesin bat ki aka jong ka pertei bat kila pensha skor no hai ki jing kai ki ksui
ki kamkai ki thala ti halor kene ke nongrem ke banga pen ifi gini ki lightly ki nongrem naga ktian ke jumutrai sepang ki banja ke nagi sngi ke bakadu ti ke jingkeli janga mentahang ni kalong kumno pinle haba piyo i bakine ki ki la nangja shag bashag katang ke nagi jingkeli ke banga kwa ban pen ifi gini gubuan kan kum naga jingikai ke ktian ke jumuplay Ngan pedivi tang arteli ki nongrem na gaktin ke jungtrai kumno pinle habaki neki ki la nangja shat pashat kawai ka benta ka ba kaktian ke jumli ka ong apostol Paul Ukraine se katai hangta he ka balang ha Ephesus ka nong ka basam ke khat ka ba khat san khat hadu khat nyo ngan puli ka ba ong kum ne to khmi bhati kumno phiyai om kum ke ba mestan rikum ke bastat daga ba siuspa ye go por na ba kini ki long ki sngi ki basniu na ba kumta to wat long pi ki ba bie henrei ki ba shapang ka ka mon utrai kumno pinle haba piyo ki la nang ja shat pashat bat la nang pendap mian pamian yi ki jing tho ka ktien jung trai ka bible ka hika yi galong tolong ki ba start bat ki ba siu spa ye ko por ngidon kamban siu spa ye go por ki khon jangu blay hang no pidon yule se baro shikata ye ko por ga ba kordor ge jampi ka ba blay ula ai ye pi ban im pila ai shaka protei pila ai shaka brai pila ai shaki ki jeng snobha ka protei pi klempat ai kala lut khat ka por jampi bat ka protei yo hadu menta ka arta jepi kala jrong bha repi klempat sakri utrai ki ka ba bleu la karkhu ye ge jeng jopi pila penlut khoi na bada ge jing bentoi ga do jompi da ge jing sngu hun ga do pi klempat ai ru sautrai ka kwa man ong yifi menta da pi don ma pi ba yo asngo ne tin jomble pi don kumta ai no sautrai kat basa ye ko por ge jompi ai no ki jindon ge jem pi baro sautrai siu spa no ye ko por wat nom penlut bat ke perthei kanam ai jing suk ye pi dei tangu Jesu ubala man penhun ye ga bensiam jong pi bat ban ai ye ko bom jugot ka ba uladap kular na kektien ko jung utrai na margata ban penkre ye kata ka sngi ka ba kraun jong ka jinglum ka jung utrai ki khon jom le ka bible ka khot ye nga ba di pi ka long ban siu spa no ye ko pon bat ban yat no kum ki khon jong ka jing sai kum ki khon ke ba start om ke ba bi kani ka de jing tawa ka ktien ka jung utrai hai ke de sngi ke jingi ke la de yang ai pi bangin kedip ban riu haba pio ki ni ki jingja ke bala nangja kam day yang agi pipi ki kon jebri ban chu sngo tanat man yo tip yigi di jinja hang ta ka ja kum tu hang tu ka ja kum tu hang tu ka ja kum tu em ni dei ban sngo thu ya la ga jong ka jing em ki ne ki ki jinja ki yathu yangi ba ka jingwan ka jong utrai kala jam palat ti namar kata ki kon ga jong bre peron kam ban siu spa no ya ko por ka ba kordor jong pi em ga ta ga jim ban pen sngo bha yo play nang ta sakaway ka nong rim nagaktian ka jong play ka bang Jesu Ukraine naga gospel ka jong u Lucas ka lanong ka ba khat ar ka de khot ka ba lai pusan hadu ka ba saupo kumno pinle haba piyo ba kineki lanang pendap lanang ja shat ka bible ka ong kumle Jesu hikai tangan puli ni kaktian jong try ka de khot ka ba lai pusan terten tolong ki bala panpo ialah ke sengkai bat bala thang ki syarak jampi pihiro kum ki brio ki ba ap khmi yo kanrat jongki lano onwan phai na ka jing khawai shongkurim bahaba ulawan bat ba ulatiet kin pli yo kumni ro suk kita ki sakri ya ki bahaba uwan ukanrat un syam bakidang syarai sisanga ongepi bat un panpo ilde bat un pensyang bam yeki bat un wan bat un syarairo yeki balada un wan
hakaba ar jing apmit lani hakaba lai pat un syamro yaki kumta suken kita kisakri henry kanito tip baladaya utau trayeng ko balatip hakanu kapor bawan unong tu undala ap bat omda i ban prat yakaying jong piru tolong ki balakloy na bahakapor pimmot uwan ukun ubrio kani kadai kaktian ke jong utra ki kon ke jong blay ka banga kwa ban penivi kumno pile haba piu i kini ki ek lan ja shat ke bible ka khot ingi galong ban long ki bala syarai ki ba duai ki bala penkre ki bala panpo ialah ujang usengkai panpo ialah usengkai ke bamut ke keren ye ke jing ye day ke bajam cepi ke babat ublay kabar panpo ye usengkai ke keren ya kata ke jinglong ready bahakam nuko por ba uwan pila long ready dinga keli fi ke nego por ba matagi kon jong ublay pila ready ne am haba ukenrat uwan kata kadai ke jing shisha ne gaktian ke jong utrai kumno pinle haba piu i kini ki ek lanang ja shachan ki kun ke jong blay nga kwa man ong i fi ke ne gu par kat kum ke jing kai gaktian ke jong blay ka long tong in long kita ki besharai ke batuai ke penbek yala ka jong ke jingem ya suk no kloi badu trai ya ke ba pile long nong shun badu trai paro sigata da ki jingle ke jingem ke jongpi Rei mentah to pin Yesuk pin pai show try dekat donut cakecin kala bamot. Pedang you try Jisu. Dan marah ke por ke pimut pinang ong dang hai ke pertei. Dang bun bangga dang enjoy showat ke pertei. Rei kenong ke pipet ke kom negakin jung try ke bong. Piru tolong ke bala gloy. Nabah ke por pimut ba uwan ukun upriu. Lajen mengitip agak ada gesngi kata ketarik suk yolesi Henry mengintip yang ada gesngi pada kata kupon kadon kam tang kawe galomban kela kebamut pediang pen kre yala kejong kejingiem utrai juga jeng suk unkar kui fi dengan digaktian ke utrai im kejingiem bantan sengum hayu ble hapreng juga niki ek jeng ya kendo jeng sian pio i yang ada ri ke jat mereu kejongi nginam long tang kita kinong pitkai Henry kini ki ek yathu ba utrai Jisu unwan no banlum yala kijong trai jaga jingsuk unkar kuipi un ai fi ki jing khia bet ba mensim yai chakmat shakri bhayu blay blain kar kuipi hangdong no bapidan ngani gupor blain ai bori ki jimnyapi akwa mangan duai na jumpi ki gupor Paba koda ngawan shimetrai nga duai gi khon jametrai hang no gi shong ki don na blay ke kren ni gi jingkhia ka met ka mesiem gi jumut prakhat chuki blay penla penlong gu trai ki bekin long ki brui ki bala kre ki bala panpo yelo jong singkai blay be kor trai bahakan no ko par ba mewan gu trai ken ya don bentalang ha ga gi sngi jaga jing lum no jang gu trai paba no penlong yi ki gu trai bekin nang bat itu ya ka pare ka ayam jaga jing wan gi jametrai Jisu hang no ka be ki don na blay ju trai lagi dan don gu trai gi jing syate kom hai ke jingem ju trai pelait nak gu trai ki beken yo im nak ke jingem ke bakat kom ke mon jeme man belong u play ba man ke wei ke mensim kan jot le noi be ko ba baro ke mensim kan yo tip de ke jing sabat ke hok jeme trai kan ai ti no iki shame trai ha ke gu po de ke kerteng ke jong Jesu banana trot nge duai be ke pelait lo ke gu po ai shame ke boram ke jing padan boram baro kerteng Jesu ngi duai amen Play jaga jingsuk unkar ku, play jaga jingsuk un ai bore pi. Ku play shibon ngisi siya makaway par ka video. Amen.